Trooper nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police ke East Janti Hills Klerian Ujakpal Singh Danwa hau kerwak kubur la pentep baha kamiet jong ka arpulai terik ujemang arajar arpulai hakapor kumbashi posting AA kipulet kilayo jing tep bakawai ka priyo ka badan keti hakaban Pynpoi Drok kabala tep kerteng ka maya gwala arpu khandai snem ka baju tep ru kum ka pushki kala phai arngut ki priyo ban kit yo Drok kini ki arngut la tep kerteng kum upasar uden arpun riu snem bat udipak baidia arpui snem ibasang basa hapulo bat kilakit yo mar bian na silchar Shillong Dakabas kepada new registration number AS not away FC pra away kandai Shusho layo jing tebru baha kapor kumba shibiji shiteng menstem jongka arpu saw tarik ujemang arajar arpulai hipulet kila pensange ya kate ka basa tera bala penong ya jing khandra haringkat ke jing donnang joginong sakhi balalap ya kwe kapla ka barongyong ka badan ya kandai tri ki sunduk ibathap you drop heroin ubadan ya jing kya ka ba shispa 0.1 gram bala yoru ban kurup Leit ki mobile phone kapisa lai pon nai saw lak tingka kawe ka ATM card bat kawe ka pan card layo jing tepru ba ka jing token ki pulet ki East Janti Hills da ka jing rap ki nong tre ka pasture beat house bat ki pulet ka anti narcotics task force ki la Leit Shillong ban kem ya ka pushki na ka yeng sa ka jongka ka bran hapolo ha ka jing don kti ban Phah ki arngut ban Pynpoi Drok bat la ra no ya ka sha clearian kumta ki pulet ki la penrung no e kini ki laingot hapo ka NDPS act balapan ngat mukot dumai ki hapo thanat clearian